khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki arngut ki samla na ka thaiñ Mawngap, ïa kiba la tip kyrteng kum u Wanboklang Kurbah, 20 snem ka rta, na ka kyntoit Traw Saitkhlieh, bad ka Phiban Kyntiew Sun, 18 snem ka rta, na ka shnong Marbisu, kiba la jah na la ïing naduh ka 20 tarik u Nailur 2023, ha kaba na ka liang kiba ha ïing ha sem haduh mynta ki dang sah ha ka umdum bad lyngngoh ka jingmut jingpyrkhat, namar kim pat lap ne bna ei ei shaphang kine ki arngut ki samla, la ki don shaei naduh ba ki la jah na la ïing. Haba u Nongsaiñ Hima u la pyrshang ban ïakren bad kiba ha ïing ha sem jong kine ki arngut ki khynnah, ki la ïathuh ba haduh mynta kim pat ïoh khubor ei ei ruh em shaei kiba kine ki samla ki don ne ki leit, bad hadien ba la ujor da ka ejahar ha Mawngap Outpost, ha ryngkat ka jingïawad shnong kylleng ki bynta jong ka thaiñ kiba don shajan bad sha jngai ruh. Katkum ka jingïathuh jong ki kmie kine ki khynnah kiba la jah, ki la ïathuh ba kine ki khynnah ki dei kiba ïapule lang ha kajuh ka skul, kata ka Saint Paul's Higher Secondary School, Marbisu, bad kim don kano kano ka jingïadei samla, hynrei ki la ïathuh ha ki kmie ba ki shu ïadei paralok bad kam don kano kano ka daw ha ïing ha sem ruh. Ka jingjah jong kine ki samla ka la jan kot mynta sha ka shi taïew, kata naduh ka 20 tarik u Nailur, bad ha kaba ïadei bad kane, na ka liang kiba ha ïing ha sem ki la kyrpad ïa ki paidbah ban ïarap lem ban pyntip lada ki ïohi ïa kine ki khynnah, bad ba kin sngewbha ban bat ïa ki, nangta sa shon dur bad ruh sa phah ha kine ki WhatsApp number harum. Ki number ki long 9612679072, 883747263, bad 6909673390. Ki jaka ba i. Ki la leit kine ki la ïa. Mar nga ïa te tang la ku mar khlieh ma tip shuh ra. Ka jingjia naduh 20 tarik, 20 tarik. Sngi. Ka sngi Balang. Ka jingmai ka jingtem tang ka mai ka tem ba. Ka dei tang ha long nga shu knieh ha mobile mo. Namar ngi ha ïing te naduh ba ka leit skul bym don shuh ka online te ngim ju ai lad shuh te ha mobile. Te long kine hikai ha ruh long hi mo bad ju ai lad ha mobile. Te ngin ïa ju ai mobile shuh kai. Te nga pat de long nga lap ïa ka mobile ha kata ka 20 tarik mynstep, ba nga khie mynstep. Nga lap ïa kata ka mobile kan ba long nga knieh noh tang ïa kata ka mobile kan. Ngi ka khynnah ngi da hei ïing tam nang ong te ba ka long tu shida te mo. Ngim lap da ka jinglong ka kan long kat ni pun. Nga kham lap ei ei ba ïa ka mobile te ba long nga shu ka jingknieh jong nga ka long ba nga sngewsih ba ka bat mobile kan. Namar ba ngam sngewtynnat ba ka ban bat mobile namar nga kwah ka jingangnud jong nga ka kmie ka dei na ka daw ba nga kwah kan pyndep sha jingpule long ba kan ïa ap ïa ka bor mo. Ka dang khynnah ngi dang shim ïa ki kmie ki kpa ha ïing ngi shim ïa ba ka dei khynnah namar ha ïing ka long ba ïa khynnah ma khlung tu te. Teng teng da peit TV ruh hei dang peit peit dang peit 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 ïa knieh ruh ïa para. Ki bam ruh ïa para da bam kai para tu ruh ki knieh beit te nga dang mang beit kumta. Kli ba nga kli ba kane ki ong bai long paralok. Ki ong bai dei paralok. Oh, ngi wad beit. Ani la bun ki jaka. Ngi wad. Ka mynta ngi dang wad beit kan ka. Namar ngi kwah ban tip mo hangno ka don. Ka mynta haduh mynta phim pat lap ksai. Pat lap ei, pat lap ei. Mi leit skul shuwa, la dep knieh shi mynta mobile ong, shi mynta leit skul shuwa. La dep wan, la jan skul hi ïa ka. La long para shnong hi. La leit skul lang ju. Kata ka jingtip jong nga te long ba nga sngew ba na ong ba leit khot na ïing na kumta hi ka. Ka leit khot kata na ïing ka. Na ïing shynrang. Ka leit khot ka khun ruh phi? Hooid. Hashwa ba kin phet eh. Hooid. Ka dang shu dep dap 18, hooid, 18 snem ha 17 tarik. Ka shynrang pat? Ita shynrang tang nga shu sngew ni ngam tip ha phi. Nga kyrpad mynta ki ma namar ngi ba ha ïing ngi la wad ka shnong thaw la pat te. Na ka liang ki police station ngi la pyntip te Long nga kyrpad ma namar ba lada don ki kmie ki paralok ba ïohi ba tip te long kin pyntip lem ba sha ngi. Khnang ma ngi ka ïing ka sem ngi la ap khmih ti kin ïohi ma kin wan sha ïing. Tang kata hi. Ngi na ka liang ka shnong, mar shu ïa tip ba ka la jia ka jingïaid kiba bun ki la wan ne ïa. Te ha kane ka sngi Saitjaiñ ki la wan ne. La wan hangne te ngi la ai ha nga ka kot ba ngin pyntip noh sha ka shnong ba ngin ïarap lem ban ïa wad ïa ki khynnah. Te ha ka sngi Sunday tang step ngi la ïalum kyrkieh ïa ka jingïalang jong ki rangbah baroh hapoh shnong. Bad ngi la ïa rai ruh hynnin ka sngi hi, ba dei ka sngi Sunday ngi la ïa mareh, la ïa thwet, ngi la ïa wad lyngba ki wah, lyngba ki khlaw, lyngba ki sem lum, ki sem jaka trei. Ngi la pyrshang ban wad ksai, ban ksai satia hangno hangno ruh. Te ha ba khadduh ngi la wan phai noh, bad ngi la wan report noh ki ba ïoh. Ban ngim lap daw satia, ngim lap sabut satia, ei ei ruh. Te ngi kut tang tai. Te hynrei mynmiet ngi la ki ba ïing ki ba sem namar ki don ki sem ki ba don ha rong surok bypass, ki jaka trei ha lyngkha. Lehse ïoh ki leit sha khlaw ha ka por ba sngi. Te mynmiet de lehse ïoh ki wan ban rieh mynmiet. Ïa kata ruh nga la phah ïa ki ba ïing ba sem ba kin ïa leit shitom ban leit wad sabut ïoh don ki ba kita ruh. Te namar ba hynnin ngi dang ïa wad, ngi dang ïa wad shnong. Te dang mynmiet hi te ngi dang ïa, ngim pat ïa leit sha ki police namar ba ngi la tip ba na ka liang ka ïing, na ka liang jong shynrang ruh ki la ai hapoh ka media bad ki la ai ruh ha ka FIR te pat thanat, na ka liang ïing ruh ki la leit ai. Te ngim pat bud dien ïa kata namar ngi pyrkhat ba ïoh lehse da ka jingtieng ka jingsngew sheptieng ïa ngi kum ki shnong ka thaw ba ngi la wad ïa ki lum ki wah ki ïoh lehse ki wan ai khubor noh. Te na kata ka daw ngim pat leit shapoh thanat ban kylli sabut na ki pulit kumno ka report ka la ïa. Na ka liang jong ngi ka shnong te ngim leh shuh kumno namar ba kawei ka daw ka long ba ki dei ki khynnah samla. Bad kaba ngi lap sabut hi ka long ba ki dei kiba ïa la samla khynnah. Te lehse kine ki khynnah ym dei ba ki leit ban ïa poi sha kano ka jingthmu ban poi sha ka ban pynïap ïa lade. Hynrei kane ka jingsngew jong ngi ka long ba kine ki khynnah hi ki ïa phet da ka jingïeit samla. Te lehse ki lah ban ïa poi sha kano kano ka jaka. Te lehse ngi la ïa pyrshang ïa ban ïa wad ba ïa ba sa ba mo ïa lehse ki dei tang da ka daw jong ki ïa kwah ban ïa shongkha hynrei kam pat dei ka por ba ki ïa phet la ka phet jaka ni ïa ki. Hynrei ba long ban poi sha ka jingthmu ba long ba kin ïa leit ban suicide te ïa kata te na ka liang jong ngi ngim shym khmih lynti ha kata. Ngi khmih lynti ba kine ki khynnah ki don haei re haei tang kim pat mut ban shakhmat bad kim pat lap sabut hi ruh ha kano ka shnong ha kano ka jaka ba ki don. Hynrei ha shnong jong ngi ki don ki kynja ba ki ïa rape case, kum kane ka jait case ba ki phet na ïing te ba jong ngi state. Kane ka dang dei ka jingjia. Dang shu don kano kano ka jingartatien ba lehse ki don sha khlaw sha btap tang da ki ba ïing ruh lehse ki mah lada ki don kano kano ka jingsngewpher ha kano kano ka jaka lane sha kano kano ka shnong ruh, na ka liang jong nga ruh ba shnong ngi kloi ban ïarap ïa ki. Bad na ka liang jong ka hima ruh, na ka liang sordar ba pynïaid ïa ka hima ruh ngi la ai ka jingpyntip bad ngi la phone hi ruh lyngba sordar ïa ki nongsynshar hima, ki syiem, ki raid, ki nongsynshar bad ki trai ki kur ki la pyntip lem sha ki rangbah shnong man la ki shnong. Te kata hi ka dei ka kam jong ngi. Ka sienjam jong nga kumne, mar shu phone. Mar shu phone te nga la mareh u bud ïa ki, nga la leit beit nalor ba lok kumta ba nga la tip. Ki la ïathuh ïa nga ba peit mynstep nga la ïoh knieh mobile. Ngi kham ai lad mobile te nga la ïoh knieh ïa mobile mynstep. Te nga ong naduh mynstep te phone te ki ong ba, Ngi dang shim dawai ngi pat la phone te. Ïa phone kumtu pat da ong da la kali skul nga da shim ong kali skul shuwa ïa. Kali skul. Ong da la wan skul ngi ja. Sa phone ïa nga ba kam pynshu ïing. Mar shu mih na ïing te ki la ïa mih, ym don te nga ruh la her mut. Nga leit mih kylleng kylleng. Te ba nga la leit mih ruh sha ïing jong Sharang. Te nga la tip ïing la phah phone ïa ki nga ong nga. Sngewbha nga la ngan don ba phone. Ngan phone lem ma phi ïa ine Sharang. Ïoh ka la ïa don lang ine te. Na ka liang jong ki ruh la ïa shim ki la ïa pynphone. Te ka la ïa phone te ïoh hi ong tu te khynnah tu dang don hapoh ïong dei ka dei seng ïong ngap. Ong dang don hapoh ïong ngap. Tu ïong wan first year sa don kam ong ngam pat dep kam nga dang leit bud notes don ki paralok leit bud notes. Te ta kumta hi nga mar shu nang ba don hapoh ïong ngap hapoh ne te. Nga kham slem hi nga la mih noh na ïing, na ïing jong tu Sharang nga la mih noh la dep mih nga leit ap kane nga la peit. Ma marwei nga peit la nga shu peit nga la nga ïa kynduh te ngan. Wan ïa la mih shu peit. Dang ngi la peit hangtu te kano kano ki man ïa ngi la ïa phone pat ngi la ïa contact pat bad ïing kynthei bad ïing Sharang te ngi la ïa contact ka ding ka leng te. Ngi la ïa wad khat ke. Ngi ïa ri ngi la ïa wan lut ka shnong. Phi kum ba marjan ruh ngi la wan, shnong ba shi kham shi jngar ngi la wan. Sha Bhoi shi ruh ngi la poi, sha Dam ruh ngi la poi. Ka Mawphlang ruh ba kawei, ba kawei ngi la poi. Ka Lyngkien. Te shi ti shi Lynti bypass Sohiong. Ruh ngi la poi lut hi. Marpna, tu ka Lad Umsaw ruh ngi la rung khat ki khlam ba tap ngim shym la psa hi. Ha skul te ngi wan ïa kynduh ïa ki sister ha skul te. Long ki ïa, ngan ong ngi nonghikai. Kim don te ka ei ba ngin ong. Aba dang phah phone dang ïoh te phone hangtu na ïing. Namar kumta te kam ïoh shuh tang shipang ba la phone. Te haduh mynta da phone ïa u ïoh shuh re. Ka jingkyrpad jong ngi ïa kane kaba ha ïing te ngi kyrpad ïa ki liang ïa ki bor ba halor ki police department kiba pher ba pher. Sngewbha ba kin ïarap lem ban pynwai ine khynnah. Katai bad kitu ki paralok kiba parajor kiba don na jan bad na jngai sngewbha kin sngewsynei lem. Kin bat ïa ki. Kin pyntip sha ki bor ba halor sha ki rangbah shnong ne sha ki police department. Mynta tang pat ïoh ei ei da khubor. Mynta nga long san sngi ke. Naduh 20 tarik te ki jah. Naduh 20 tarik, ka la dei ka sngi Balang. Sngi Balang em, 20 tarik te dei sngi Balang. Naduh sngi Balang kin ki la jah. Te shi shi. Te haduh mynta long pat ïoh jingtip ei ngi la ïa pyrshang ban wad. Kat shaba ki batai ki briew ki ong ba ïohi shata ngi la ïa pyrshang ban wad. Kat shaba ki ong, kat shaba ki ong ki briew shata, shata ngi la ïa leit wad ba hynrei ngim shem shaei ki ïa don ngim ïa tip. Tad haduh mynta. Shaei shaei ki jaka kiba phi la phah wad? Kumba ki la ïa phah wad shane shapoh ka area jong ngi shane kum sha Mar, shaei ki ong ka Marpna. Te kum shate shapoh Kynshi. Nangta shane shapoh Sohiong, sha Um Sohiong ne kylleng kylleng nangta shapoh Damsait, sha Bhoi, sha Umran, kat shaba ki ong ki briew shata ba ïohi shata ngi la leit wad. Te kaba dei bad ka phone pat i khun jong phi i rah phone ne kumno? I rah ka phone. Tang i switch off beit pat kein ym ïoh re ban ïa contact ruh. Naduh tu ka sngi ka last call ba ïa call bad nga te ka dei haduh san shiteng i. Naduh nangtu te ym ïoh shuh tad haduh mynta ym ïoh shuh te ïa call ruh. Switch off beit. Ki don ki khynnah kiba ïaid shane te ki don ki ong ki leit sha bypass kein namar ngim tip pat de kein. Tip la ka dei shisha ne kam dei ne. Ngim nang kein ban batai te ïa kata. Ngim ïoh te ka exact kata ka information kaban ong kata ka exact kata ngim ïoh te. Kam ka kat ba ngi ïoh information ka shu long wrong information beit te. Ban ong kata ka exact kaba ngi ngim sngewhun ïa kata ka information ngi ïoh haduh mynta ngim pat lah te ban ïoh. Nangta long ka pynshah dum ban ïa ngi ruh na ka liang kiba ha ïing ha sem. Khamtam nga ka kmie lei ngam nang shuh ban batai ne nga la shu kwah shuh ite ban kren ïa kajuh shi kajuh ruh. Ba pariah parai ba ine i khun. Ym dei re iba thyllung. Iba ynda ngi ïa kylli jingkylli ruh im tip ban jubab iba tip kein. Ine i khun jong nga lei bym ju shang. Ym dei re te khynnah iba shang, dei khynnah kiba dei iba shang ba nang sngewthuh ïa. Ba ki dei kiba shang ïa lehse ki leit shang sha paralok parajor, iba bym ju shang te ine. Ine wan na skul, na skul la poi ha ïing. Trei ka kam ïing kam sem la dep. Lei kwah lei shangkai shiphang arphang i la ong mei ngan lei shatai shatai shiphang i la wan. Ym dei ban ong ba in da jah. Kane dei ka first time ke na ka trak nga lyngngoh te ma nga ïa kane. Ka dei ka first time. Na ka trak nga shem jingeh nga ngam tang nga sah ka jingdum na ka daw ïa u dei leit ruh ngam tip. Kaei ba pynlong ïa u dei leit kumne ruh ngam tip. Namar dei ba ngi don daw ïa ïing ruh ong to na ka daw ka ïing ka sem. Hynrei na kata ruh kam don kaei kaei na ka liang kata ruh kam don. Ym don ki jingmai. Ym don. Tang ba ong ïa phi dang step nga wan nga leit trei ïa nga. Nga leit trei mynstep la ka pynsong tiffin ïa nga mynstep. Nga mih da ka mynsiem kaba kmen na ïing. Lada dei ba nga la don ka jingïane jingïaaw ka jingïakynad. Te nga la sngewthuh em ba dei na ka daw jong nga. Nane la ka daw ka ïing ka sem. Ym don tang kata. Na kata daw ka nga shem jingeh te mynstep ba shuwa ba leit trei ma nga la pynsong tiffin ïa nga. Nga la leit trei. Te ka dang la wan, katno baje nga namar nga hato sngi 1 baje nga wan trei. Nga khlem wan, nga wan sha ïing, nga da dep ntu nga leit sha Shillong. Tang khlem ïakynduh ïa kine. Ka last ma nga ïakynduh te tang kata mynstep ïa kine mynstep ïa. Pynshet tiffin ïa nga shuwa ban leit trei. Mar ma i ba shet pynshet tiffin ïa nga nang leit trei mynstep. Im khie la kylli nga phin leit duty ïa u mei lashai nga leit mynstep. Shisha ma nga leit mynstep, i la khie i la pynshet. Kata ka dei ka jingshakri jong i ïa nga. Na kata daw mynta nga ktah nga sha kai. Ma ine hi dei khun i bau. Ngam nang shu ban ong. Na kata daw. Ngam shu lah shu te ban ïathuh ïa kajuh shi kajuh nga thait te. I dei khun ba katno jong phi? Barit. Barit duh. Ki dei ki sngewbha te kine. Nga dei don ma i nga shu mynsiem te namar balei. I long ka kmie te ba i bam ju shang, i bam ju leit sha sha na wan ka. Ngan ïoh beit i, he's available every time ado te. Da kane na kata daw shim jingeh de kata kan da dei ki khynnah kiba shang to to ki dei shangkai ki paralok parajor mo. Dei dei bam ju shang te. Ta ka daw ka pynlyngngoh ka ïa nga ba i shu jah une jah une te. Dei ïa kata te ngam sngewsih ban ong namar ba ki ong shu long paralok te shu dei paralok te. Ki dei paralok te ban ong ïadei em paralok te ban ong kata ka jingïadei ban ong ïadei samla ri te ngam pat tip te ïa kata. Ngam tip te. Ma nga kylli i te ong ïa lang paralok te ïadei paralok ban ong ïadei samla te. Ngam ong te ïa kata ong ïadei paralok. Namar ba nga kylli beit te ki khun ki nga pynlong paralok beit te ym dei te ban ong ba ki khun ïa nga kim nud ban share ei ei nga ngam long to kumta. Nga ïaleh pynlong paralok beit ki khun khnang ba kin share ïa nga. Tynrai ïa kane kaba mynta ba dei te ngam tip te. Namar ma nga kylli to sngi ruh i ong beit ba nga shu long paralok te me. Kumta i. Te ngan ong kumno te. Ki don jingïadei, don jingïadei te ngam lah te ban pynshisha ïa kata. Tang haduh kine la ïa wan te ngi la tip kein, ngi la kylli na ki te ngin sa tip kein. Haduh mynta te ngam tip. Haba dei bad kane na ka liang ka bor jong ka aiñ ki la shim khia ne kumno? Nga trai ki la shim khia kein, nga la ai te. Trai ki la trei hi em. Namar nga ruh nga trei ha ka police department te nga ruh. Ki ai FIR sha Mawngap. Nga la ai ne Mawngap. Ka jingkyrpad jong nga te lada ki i kine ki khynnah u khun jong nga ba ine ba ïa suba ba i leit lang te. Nga sa kyntu ïa ki paidbah lada ki ïohi kin bat kein ïa ki. Shu khie lada ki ïohi ha ei ei kin bat. Ym ba kin bat kin pynjynjar ïa ki, hynrei kin shon dur te kin phah ha utu ngan ai number, hap ai number. Te ynda la ai number phone te kin contact kein. Ym dei ba kin leh ei kin bat, ym dei kin pynjynjar ïa ki, hynrei kin shu phone ïa ngi, lada kin shon dur ïa utu ka dur kin phah kein sha ngi, la ka dei ne em kata kita khynnah namar teng teng ka dur. Nang batai ïoh ba ïa pher mo. Kin shu bat kai kin pynjynjar. Nga kyntu ba lada ki ïohi kin bat kein ïa ki, kin pynsngew ïa ngi. Ngi la sngew la jynjar ban wad na ka ïing ka sem, ngi la ïa wad la biang. Na ka shnong ka thaw ngi la wad te. Ïarap lang sa ki paidbah kiba ïohi shane shato kein. Kiba sha kyndong kan shu kiba ïoh ban pule ïa kane kot khubor.